Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Kumba ju long man la u snem, mynta u snem ruh ka shlem ïarap ïa ki baduk tam kaba la pynïaid da ka kot khubor jong Rupang, ka la ïoh ban ai jingïarap biang ïa ki katto katne tylli ki longïing ki baduk tam kiba ka komiti ka la jied. Mynta u snem ki don hynñiew tylli ki longïing kiba la ïoh ïa kane ka jingïarap. Kane ka dei ka sien kaba 12 ba kane ka shlem ïarap ka la ïoh ban ai jingïarap ïa ki baduk. Bad ha kine ki 12 snem ki la don kumba 60 tylli ei ki longïing kiba la ïoh jingïarap na kane ka shlem. U kongsan ha kane ka sngi u dei u trai jong Batesi TV, u Bah Mebanker Lapang. La pynïaid ïa kane ka jingïalang da u trai jong ka kot khubor jong Rupang, u Bah Monaj Shabong. Ha kane ka jingïalang kaba lyngkot la wan ban sakhi lang da ki dkhot jong ka komiti jong ka shlem ïarap ïa ki baduk tam, ba kynthup ïa u Bah Babu Kular Khongjirem uba long kum u sekretari, u Bah Jied Kurbah, Kong Belbura Wankhar lem bad kiwei pat. Kum ban shu pynkynmaw ba ki jingïarap kiba kane ka shlem ka ai sha ki longïing ki baduk ki dei lyngba ki synñiang kiba la noh kylluid mynsiem da ki briew kiba don ïa kane ka mynsiem sngewsynei ban ïarap ïa ki baduk. Ki hynñiew tylli ki longïing kiba la ïoh ïa ka jingïarap ki kynthup ïa ka Kong Baleh Khongthah na Umñiuhtmar, ka Kong Therisha Mawthoh na Umrynjah, ka Kong Parti Kharsati na Lulong Puriang, Bah Kitbok Siangshai na Musniang Khliehriat, Kong Ilu Lyngdoh na Nongbsap, Kong Maribel Mynso na Mowkaiaw, bad u Bah Anthony Nongrum na Madanrting. jingkhia la ban ïa nga hangne mynta. Wan, to wan, to wan, to wan ko Pa. Jingsuk tang ha me hi nga shem ïa ka. Tang ma me uba lah ban ai jingtngin. Tang ma me uba lah ban ai jingkmen. Tang ma me uba lah ban ai jingïeit. Tang ma me uba lah ban pynim. Nangne katto katne ki member jong kane ka slem ïarap ïa ki baduk jong hapoh ïalam jong Bah Monat. Ba shisien shisnem shuwa ban poi ka New Year lane ka Christmas, la kumno kumno ki baduk ki dei ban ïoh lem ïa Christmas lane ïa New Year. Ki riewspah kiba don kiba em ha ka Christmas New Year ki thied ka jaiñ kaba 10,000. Kiba kham ïoh lei 1 lak, ki blanket kiba lada phi buh ruh la syaid hi. Ka doh sniang doh syiar na dong sha dong sngap ki khawai. Ïa ma ka pisa ka hap na bneng. Ngi pyrkhat kine ki baduk pat. Ha ïing ki kup da ka byrni, byrni ruh ym don ban pynsyaid ha ïing ha sem. Ka jia da ka mluh, te u piar ruh ïoh ne ym ïoh ne sngap, ka dei kaba eh bha. Te ngi pyrkhat ba lada kiwei ba me ban ki ïoh ban ai ruh kata, balei ngim lah ban ai lem. Hynrei nga ruh baduk, Kong Ber ruh baduk, Bah Monat ruh baduk, ngin ïa leh kumno? Da ka jingdon jong une kot khubor, ngi leh kumno, u la kular, ko kiba na ruh, kiba na ym dei tang baduk, bad ka na, bad ka duk, ngi la ïa jied hi. Da ka jingïarap jong une u rangbah, u ong to, la kit khlieh na kot khubor. Ba ngin appeal lyngba ki kot khubor, lyngba u Rupang. Kat kino kino kiba shu wan ai ei. Ym dei ngin leit khrong sha ïew sha hat sha police bajar, kumba long kiwei kiwei. To to shah kem matan ha ki pulit. Ngim kwah ban ngim tu. Mano ba don jingmut, mano ba don mynsiem, kin shu wan ai hi. Kumba ai ha pyrshah khun ha wedding, ai lem kein kumta. Ym donkam ne ban leit pan permission na DC. Ngi la ong ïa kong i Sawanda ma Wahjied. Ïa ong ïa kaba ki wan ai hi briew ym donkam. Ki wan ai baroh baroh. Don ba ai 10, 20, 100, 200, don ba ai 1000, 5000 ruh ki dang don ba ai. Te lyngba kane ngi pynlang bad lada ka bun pisa ngi ïa jied kham bun. Lada ïoh tang khyndiat, ngi ïa ïoh tang khyndiat. Bad ngi da mang ruh ban thied. Ym dei ban ai da ki pisa, ngi ai da ki tiar bad bha. Ngi phi la mih nangne phi leit die te la pap ata. Ngi ai khnang ïa phi ba phin syaid ha ïing ha sem, ba phin pyndonkam ha ïing ha sem. Ym dei ban leit die. Leit die te ym long de. Ïoh phi leit khaïi, mar ïa kit nangne leit khaïi ba ai Rupang de. Kata ym long. Ngi ai khnang ba phin ïoh ban pyndonkam ha ïing ha sem. U ketli phi don iwei, lada ngi ai ngi iwei phi la ïoh ar. Ka long ki jingdonkam. Sngap. Blanket phi don ha ïing iwei, ai sa ngi nangne iwei phi la kham syaid. Ita dei ngi kwah ïa ngi. Ba phi ruh kiba duk kiba suk. Phi ruh kiba jynjar, kiba shitom, kiba ngi ïohi. Phi dei ban ïoh lem kumba ïoh kiwei kiwei. Ym dei kumba ïoh kiwei kiwei, phin ïoh ban leh Christmas New Year lem. Iwei envelope. Hynrei i long ma shi klur te phi leit chet kali kein shibit sha. Katba i ai, ym dei ine jingai barit, kumba ai dei jingkyrkhu ïa phi, da ki ai da ki jingïeit, da ki jingsngewsynei. Ba phi ruh ki dei jingthaw jong U Blei. Shu long ki jinglong, ki jingjia bym poi pyrkhat. Ki pynlong ïa u briew ba ngin long kumne ba ngin long. Hynrei ngin hap ban mad ïa kiei kiei ki jingpynïaid jong U Blei. Ym lei lei ba hadien lah ki khun ki ksiew jong phi ki lah ban long ki Adani, ki Ambani, ki ban thied lut ïa ka pyrthei baroh. Ym lei lei ïa kata ha la ki jong ki jong ki nongshim. Te na mynta kane ka envelope ngin hap ai khublei kyrpang na mynta jong phi, ngin hap thap kti. Te nga trai Batesi Mawlong Dupang, imat kine ki media ki don hi ka mynsiem ban ïarap ïa ki baduk, kiba jynjar, kiba shitom. Te ym dei tang kata, sngap. Haba ngi ïalum, ngi ïalum kan long transparent. Ym dei ba ngi ïalum ban ïa bam pisa kumba leh politician, sngap. Ïoh na sorkar India 1000 klur, ïa bam 300, 400 klur, kam dei, kam dei kumta. Ngi ïalum beit, beit kine baroh, tang ba bun ngim kwah ban pynpaw kyrteng. Te mynta u snem ngi la ïoh lum kat haduh mynta, namar mynta dang don ba ban ai hangne madan. Te ngi ïoh lum baroh 45,700 tyngka. Ki kyrteng kine ki don, lada phi wan peit register jong nga ka don. Te ngim ju buhrieh, ka dei ban long transparent. Ïa kane ka baisa ba dei ngi ju ïa donate hi. Tang mynshem snem i wan itu i branch manager, te i siew te mynta lei kata ngi la lai siew. Chief guest ruh ngim ju khot, ju khot rat ngim ju khot kumba don. Ngi ïa long hi kumne para baduk. Ym donkam ruh. Lada phi ong pynlong kaba heh ba haiñ hangne dara kaba shilak ngi shna sngap. Kam don jingmut kata. Kam don jingmut. Ngi ïa long hi tang ba la wan kine, mo ngim khot paidbah, la wan kine ki nongwan, la biang ba ngi wan. Kata ka dei ki jingkwah jong ngi. Te mynta ka snem, nga ong ïa phi, ngi mang hynñiew ngut, man man 6,000, ka long 42,000. Hynriew hynñiew, 42,000. Kane ka dei ka pisa kaba ngi ïoh lum na ki paidbah iwei pa iwei kat haduh mynta. Hangne phi ïohi ha kane ka liang jong ngi, phi dei ban sngewsynei. Ki don arngut ki trai kot khubor kiba bteng lynti ïa phi ha ki jingïaid lynti jong phi kiba man ki sngi. Ha ki kam ki duk, ha ki kam thoh khubor jong phi. Bad kumjuh phi ïohi mynta ka step ba kine ki nongthoh kot khubor kim dei kiba la mih tang ban leit wad kot, tang ban leit wad khubor, ne ki don ruh ïa ka bynta la ka bynta ban ïarap lem ïa ki duk ki rangli kiba don ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Nga tharai ma ngi ki nongthoh kot khubor kiba don hangne ngi dei ban sngewsarong. Ha ka jingpeit jong nga lehse Bah Banker u lah ban batai kham bha ba u Batesi haduh mynta u don ïa ki subscriber jong u kiba la poi kiba 8 lak. 8 lak ngut phi la ïeit ïa kane ka news channel. 8 lak ngut phi la kit la bah lang na ka bynta ban kyrshan ïa kane ka news channel jong ngi. Bad mynta ngi dang kitbok ba kane ka news channel kaba dei ka jong u samla jong ngi ba don ïa kane ka kam, ka la lah ban ai ïa ki jingtip kiba shai, ki jingtip kiba biang, bad ka la lah ruh ban ai kam ïa ki samla jong ngi kiba don ha kane ka kam, kiba sngewtynnat ïa kane ka kam. Te ngi nang kitbok Batesi ba u nang ïaid shakhmat, bad kumjuh ïa phi baroh ba don bad kane ka news channel jong u Batesi, bad kumjuh ïa kiwei pat ki para kot khubor, phim dei ban don ka jingduh mynsiem, hynrei ba phin ïai shakri ïa kane ka kam kaba U Blei u la ai bynta ha phi. Nga shu ong ba kano kano ka jingai, lada ka dei ka jingai ka dei ban dei ka jingai kaba khuid, kaba kylluid mynsiem. Kam dei ban don kano kano ka jingpyrkhat ban ïoh nong ei ei lane ban khmih lynti ei ei ïa lade. Shisien ba ai ka mut ngi ai naduh ka mynsiem, wat lada ka dei makhna kaba rit, hynrei ka dei ka jingai kaba lah ban long ka jingkyrkhu ïa ki ïing ki sem, ïa ki jingdonkam ki jong phi. Nga sngewnguh palat ïa kane ka shlem jingïarap ïa ki baduk jong Rupang. Namar ba ki don bun ki briew kiba kwah ban ïarap, hynrei ki duna pat kiba trei, kiban im sngi, kiban aiti ïa ka por. Ka por Christmas ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka por ki briew ki bun kam ban leit ïew, leit hat, leit thied riam, leit thied beit, u don uba kwah ban leit shang shabar, shabar ri, shabar pyrthei. Hynrei kine ki rangbah, kine ki rangbah kiba don hangne ha khmat, ki aiti lade, ki pynlut ïa ka por ka jong ki na ka bynta ban lum, ban wad ïa kita ki briew kiba donkam sha ka jingïarap. Kiba bun kim lah ban leh kata. Balei kim lah? Namar ki donkam ki briew kiba don shai ka mynsiem. Wat lada kim don ei ei, kim lah ban ai shibun na lade, hynrei ka por, kata ka jingai jong ki ka por ka long kaba kordor haduh katta katta. Ha por ba i Bah Monat Shabong i phone ïa nga i ong ba, Bah Vanker, sngewbha wan ban synran lem kata ka program ka jong ki na mynta, ban ïarap ïa ki baduk. Nyngkong la ong em em Bah, nga ong em em, phi hap wan beit. Te mar kumta hi nga ruh ngam sngewlang shuh, nga ong kumno shuh, hooid to ngan wan. Hynrei ngam da dei u briew ba sngewtynnat ban wan kum kine ki jingïalang. Hynrei da nga wan hangne nga sngewtynnat, nga sngewjan bha, namar balei? Kam dei ka jingïalang kumba ong mynne kine ki rangbah ba ka don da ka khilon, ka don da ka pandal kaba heh, ka don da ka sound system kaba biang. Hynrei lada phi sngap ïa ka jingrwai kaba ki rwai ki samla mynne, wat lada ka dei tang i mei, hynrei katno ka um kata ka jingrwai ka jong ki, katno ka ktah ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te ka por Christmas ka dei ka por jong ka jingai ha kaba U Khun U Blei u wan sha kane ka pyrthei ban long briew. Te kumjuh ruh kane ka jingïalang ka long kaba shongkun haduh katta katta ha kaba ïoh ban ïasam lem ïa kata ka jingkmen bad phi. Nga sngewsih ba ka jingmut jong nga ka don kawei ka, kaei kane kaba u leh u Rupang, kot khubor ne. Ki don ki kolom kiba lehse ngin da pyrkhat, ngin da ïohi ngi ong eh kane kabym da shong khia, kaba kumne, kaba kumtai. Wad Shyiengkrung. Ha ka por ba nga dang kham khynnah, nga shu pule kito, nga shu samrkhie lade. Namar balei ngam pat sngewthuh kaei kane kaba u Rupang u leh. Da hadien ngan ïathuh ïa phi wei kane ba phin ïa samrkhie khyndiat. Don wei rangbah bapli dang shu khlad shen. Te u shong hapoh kali bad nga bad uwei pat u kynum jong nga. Te ynda la shong u ong, Bah Wanker, phi la don briew? Oho. Ine uwei pat i kyrteng Bah Rit. Ong, Bah Rit, phi la don briew ne? Te uta Bah Rit ong, em phi, nga la don samla. Te nga ong, balei? Ong, em ba nga wad briew ïa ka khun. Nga wad briew ïa ka khun namar ba ka la rangbah, ka dei kaba officer, kaba la heh kamai. Tang ba kam ïoh briew shuh. Mynshuwa ka dang samla, hana ka, katba phah kylliu shynrang ka byntreh, ka kwah ruh ba bit ba biang. Te da mynta hana ka la kwah briew. Hangta ka shon ka jingmut jong nga sha ka kot khubor Rupang. Ong, pynlong kata ka kolom ha ka kot khubor Rupang, Wad Shyiengkrung. Ka long kaba donkam na ka bynta kiba donkam. Bad ka long kumjuh ruh ïa kane ka shlem jingïarap ïa ki baduk. Ha kaba nyngkong nga ïohi ïa kane ka shlem jingïarap ïa ki baduk, nga kham pynleit jingmut. Te da nga wan pat ha kane ka jingïalang, nga sngewthuh katno ka jingkhuid mynsiem jong kine ki rangbah kiba pyni ïa ki jingkheiñ jingdiah kiba bit, kiba bit, khuid, kiba long transparent, kiba ong babu. Bad sa kawei pat, kaba kiba bun bha ki shu kylli ïa nga, ki ong, balei ba kine ki briew kiba ai jingïarap ïa ki baduk ki hap ban ïashon dur, ki hap ban pyni ïa ka dur ka jong ki? Balei ki leh kumne? Nga ruh ngam don ei ei shuh ban ong ha kata ka por. Hynrei la don bun palat ki briew ki kynmaw ki shim kabu, kiba leit pisa na shatei, rong pisa na shatei, na ka bynta ka jingdonkam jong ki. Kam poi kata ka pisa sha kita kiba duk. Ki ïa thied riam, ki thied beit, ki ïa pynsngewbha ïa lade da kato ka pisa. Ki ai da ka khlem mynsiem. Ki kmen lem ha kane ka por. Bad dei na kata ka daw ba kiba bun, nga kynmaw ka don kawei ka kynhun kaba wan ïakynduh ïa nga hapoh office jong ngi kaba TCTV. Ki ong ba ngi kwah pynmih khubor ïa kane ba ngi kwah ba ngi ïarap ïa kiba duk. Nga ong nga ruh nga la don lang kata ka jingpyrkhat. Nga balei haba phi ïarap ïa kiba duk phi kwah ban pynpaw pyrthei. Te kita kiba ki ong em em, ngin ïakren bha bad phi, ngi kwah ban pynsngewthuh bha ïa phi. Ngi ngi dei ki samla kiba sngewtynnat bha ban leit picnic. Ar lai sien shi snem ki ong ngi leit sngewbha. Ngi pynlut da ki hajar hajar, ngi ïa synñiang para ma ngi, ngi ïa bam, ngi ïa sngewtynnat. Hynrei ka don kawei ka sien kaba ki pyrkhat. Ki ong ba balei ïa kane ka jingleh sngewbha jong ngi ngim pynkylla noh sha ka kam leh isynei, ka kam babha na ka bynta ki briew kiba donkam. Bad mynta kata ka kynhun la 5 snem 6 snem mynta ki shna ïing, phin tip ïa kata ka kynhun kum ka Pathfinders. Man ki jaka ki leit wad ïa ki briew kiba duk ki ïarap. Bad ki ïarap da ka pisa nyngkong shuwa, da ka pisa kaba ki synñiang na lade. Hynrei da hadien kata ka jingtreikam ka jong ki, mynta ki la bun ki briew kiba synñiang ïa ki, kiba ïarap lang ïa ki, kiba pyntylun ïa ka kam ban pynheh, khnang ba kata ka jingïarap kan ym dei shuh ka jingïarap kaba rit, hynrei kan nang dei shuh ka jingïarap kaba heh bad lah ban ïarap kham bun ki briew. Te ka long kumjuh kane ka shlem jingïarap jong Rupang. Ka dei kaba ki pyrshang lehse da ka lynti kaba rit. Kim kwah ba kan long kata ka jingïalang kaba heh kaba haiñ, kaban pyni pyrthei, kaban pyni rongphong, ban ri em. Khnang ba namar ba kine ki rangbah ki pyrkhat ba lada ngi ïarap ma ngi katno ngin lah ban ïarap. Lada ïa snoh kti lang sa kiwei ka mut ngin nang lah shuh shuh ban ïarap kham bun. Wat ito mane, mano ban ong ïa barit. Lehse wat phi ban wan marwei ban rah ka la shitom kito ki tiar kiba ai Rupang. Te na ka liang jong ngi kaba TCTV, ha jingshisha ngi kwah bha ban ïarap bad ngi leh da ka kam jong ngi kaba ngi trei, ngi ïarap ïa kiba bun ngut ki briew. Ngim shym la pynmih khubor, ngim shym la pynpaw ba kaei kaba ngi leh. Hynrei namar ba ngi la ïa don bynta lang ha kane ka jingïalang jong phi mynta ka sngi, ngi na ka liang kaba TCTV ngin nang ïatrei lang bad phi nangne shakhmat ha kano kano ka kam ban nang pynheh shuh shuh, ban nang rah shuh shuh, ban ïarap kham bun ki briew sha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia kiba donkam sha ka jingïarap. Bad na ka bynta jong phi kiba ïa wan na kylleng ki jaka jong ka Ri Khasi, kano kano ka jingai, ka dei ka jingai wat la dei kaba rit, phi la wan na ki lynti kiba jngai, pdiang ïa ka da kaba khuid mynsiem, pdiang ïa ka da ka jingïeit, da ka jingsngewrit. Bad kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingïarap ïa phi ba nangne shakhmat kin nang wan shuh shuh ki jingkyrkhu, ki jingïarap kiba lehse ki lad ki lynti kin nang plie ïa phi. Ngin ïa lah ban ïa im lang, ban ïa long lang kumba long lang kiwei. Ym dei eh kata ka jingim kaba bit kaba biang kata kata ruh, hynrei ka jingim kaba lehse kan ym dei eh ka jingim kaba kordit kaba sohsat. Te sa shisien nga pynpaw jingsngewnguh ïa kine ki rangbah, nga da sngewnguh shisha namar ba kam dei ka kam kaba suk ban pyntyllun ïa kane ka kam 12 snem kynthih. Bad nga ngeit ba kan nang ïa tyllun shuh shuh, kan nang lah shuh shuh ban trei nangne shakhmat ba ngin lah ban ïarap kham bun shuh shuh ki kam babha na ka bynta ki briew jong ngi. Khublei shibun.